President ke BJP uba Ernest Mauri haka arpu sautarik unaitung ahaja arpuar ulong baka Seng Bjp Pyrshah ke Jingkynnoh Pyrshah Bernard Marak uba de Vice President ke BJP Meghalaya halor ke Jingmi Khubor bo penyat nebo ya ke brothel ha Eden Bari uba Mauri ula aru ke Jingpanchai halor ke ke jaka ke baki ong ke de ke farmhouse hindre ke de ke resort ke beladan nadu usnam ahaja khat khandai Shushu ulong baka sorkar ke deban ai ke jiada ya ke jing im jong ubarnat na markat kum ke jia kran jong ubar ubarnat ula penpau baka jing im jong u ke don ha ke jingma fi na kaliang jong ni kum ka party ni sko Pyrshah ni ka jing mi haki kot kubor haki printing media la ne haki electronic media baki thok baka kadai ka brothel no ka jika peniat i kam dagat te korkomle jong ki administration ki badai hakate ka district kamtam DC wat SP ru kalong ko sungu phalaba ki elek shir tu jaka haji dor rangkat pat ketu ka new channel ka hop ka bungyam bat ki pani yang tu ba ki rate ya tu ka jaka ya tu ka farmhouse ka ba ki yong anrei kat kum ka jing tip ku chunga ka de ka resort ka dei ka jaka ka ba he ba ka ba jangai kum ba 1 kilometer na potura ka ba ki ong ka Eden Bari bat kat kum ka jing tip ka ba ngi yo ka ba ngi la ya kali na ki nong shong shnong chong ka tura bat ki nong shong shnong chong ka tu ka jaka ba marjan kane ka resort kala don nado usnam arajar khat kedai ha ka ba ki bon ki breu no potura ki lek ban shongkai shek tu jaka bat na kaliang jongi yo ching tip ba ki ba pniat yak tu resort ka ba dei jaka chong u Bernard Marak u Vice President jongi ki shim ka bairung shispa tengka kata ka dei ka bung yo ching tip bat hot ka dei ka building ka bung yo ching tip ka dei lai mala but ha ka floor ka ba shapo lashnai ka kum ka hall ka ban podon kam ha bodon ki ba khawai bodon ki ba tho kat kum ki don kam jongki but ha mala ka ba ar pat kala don lai photli ki kamera ki balong kum homestay ki mo long shubu ki don ki bawan ya tho ki bawan ayu ki asa but ha kamera ka balai pat ulashna ha ta kom ban ai sha kini ki khna kini ki student mo ki underprivileged ki baduk ki bapule ha sortura ki balik school don ki balik college ru but nang tu na try play i ha ba police ru ki ong ba ki don kita ki minority children kita ki knaret mo kat kum ka jing tip ka bang yo kini knaret ki dei ki ba wan na ka long yem ka baduk ki ba sa khunsuat ha ka ba u Bernard u sponsor ki bakin le school but ya kerten tu khna ru ila yo ki le school don ki balik school untuk po Eden Bari don ru ki balik school po Oxlum Convent po tura te kani kerkom keno ba kadai kata ka brutal ane kata ka penyat iki nong kam dakat te ngam semua hap kadai chang ching pun punam tengah soro ba hangte po tura ki don bon kum kini jika sokai ki ba penyat ki riu simet ten rei ka so phla pat balai ba shu sendat kali long pat ya kani ka jaka ka bau Bernard ka bari ka jogu ka pelong ba ya kini ki district administration bakin net ban khura bat bakin sis bakin peni ki tu ki jing sis ki jong ki ba pher te korkomle kamdei ka ba bat nga small ba kamdei ba ban pelong victim yu mo le say yo don ki ba pelong kum ka jing shim kuput yo kani kamdei malap long kamdei malong ka political ayu mo te ngasmo ba ban karpat ru ya ka sarkar ba kan yada ya jing im jongu namar menne hak tu ki por men singi nga yo ka phone call no bawang yang ba ka jing im jonga ka don haka jingma my life is under threat kadika kamram jo ka sarkar ban yada yo namar ba si bentaru udai uno yalam jong ka party kum vice president ba udai ru MDC bagi pat ba ki leje do potura
kata ka dika pil chung asyik sarkar ba bahkan pelai ikum kata ka jing Jingkynnoh bat hakawi kaliang pat nga ong ba ai ba ka an kan tokit laraki syam ba kadon kum kata ka an kan syim la ka jong ka benda bat ladon pat ki ba mut da kumoi pat ke jing temu te ngasmo ba ngakarpat iki bakinum le kum kata ka jing temu lamar bakar kata ia ka jala ka jongi kan kata ro ia ki beriu jongi